Sasisian part ngi pidan subhai phi baro shakanika channel kajungi but ngi kerman ba baro phi shat phi khlainut kan mau ban subscribe ka nika channel but turn on your notification bell ru khanang ba phinum do yaki videos ki bingi upload lada kumno phi kom ya like yaki video dan ni phim ju yo yaki notifications hapo ka YouTube pila ban follow ru ingi hapo ka Instagram account nama ha Instagram ngi ship pente bai malaka por lada ngi lada ban pelai ya ka video ka bathamai